Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka sanjuk nong sanchar shnong apar shalong. Haga si thok dieng kiralet ban yakandu ya usimbot menteri rangba kajala uba prastun tensong. Ban ai jingmut ban penlong ya kajing jurip ha kabayade bat ki babun ki jing trei ki badang yad ha kathan bakan thok ban yo no ya ka police station ha ka jaka jong ka jing king shirpi barim. Habaya kren shiginong thok kubor uba Arjun Dekhar executive member ka sanjuk ulayathu ba kajing yakandu kalong ka bas ngotanat watla kamdon kanu ka jing kular ka bas kem na usimbot menteri rangba ka sorkar jilla. Ulayathu ba kilayo ban penpau ha kabayde ba kalinti jong ka MEECL ki kam jungok kai ka college ki umbam umdi bad ki babun ki kam penroy ki bahap hapo kasnong ka thau jong ka than apar shilong. Ulayathu ba kajing dawa ban yo no ya ka police station kaladei kamat ka baki nong san charge nong kila jupin sngow lakham slem ban longkum shibenta ban ai ka jing shngan ki pat ba kishnong githau ha ka ba na kalyang usumbot menteri rangba ulaong ba un sabu ya kapor ban pendong ya ka jing jurip ba kumasanjuk ni abnikran ngikran bun ki APA hakaba nakaliang ka jong i deputy chief minister ila ong ba maybe by next week in sabu ya ka inspection ka ba in one page ki jaka ke jong istai marbun ba ki APA bani hakikran kumba PE ya kelanti jong ka NHDCL PE ya ka tourism sector PE ya college PE ya kini ki jaka ki badan chatai ki umbam ki umdi ngi abnikran por khat nakabenta ka roy ka par jong kinong jong ka than persilong ila debong ba in sabu ya kan ka personally in sawan inspection ya kan ka police station mar fiso tu ami ko na do ko mensuai gila juris ya kan issue halor bagi yo ya kan police station hapo kan ka itu jakai ban hapo ko all Shirpi bridge ma nang ta fire service tigi office nang ta ki veterinary hospitals kajing kan kalau basutunat ha handrai kampadon ganu ka ba kumda kisupu em mar kini gidang long initial ka bagi nang yo nya keren in one next week but in sayo panya shai ki do halor ke jong itu ke being nakalyang ka jong issue ong ni ka wisdom ka jong ka government kan le abno government mar kidon norms kidon ki an kidon ki bade jong national highway tingi ka jing start ka jong ki Beri betul terpompak fikiran ya. Initially issue yo aban syakaran mungto na market since kani kalau ka court matters ka high court ka ai ka decisions ka jongka ka adon ka tripartite agreement ru nai de kapadon ganu ko belong final ada gi kwa hiba nginum atrak ganu ko belong contempt of court makum girang ba fisu tu em haban perkhat itagi belong markani issue belong very sensitive ba tingi haban ya ka proses ada proses de nimpala banya decide haduk mentakan gumno beno kanya yes takadam ni soong ipi bangidon ka manon ra ka police station apo ka di Shirpi bridge all Shirpi bridge namar ba katay kanon ra ya syong sok sign namar ba kuma PE mak jing dia ni sibun jing mak na ke jong ingat gini kita ibu tingi kum kirang ba ngidon jing bakle to lai kon samla ke jong i bangin pe ka bata documents namar blai di jaka sa tay manta harian ba snak tingi surok to pe bon gi jaka gidon ki berang hab to ka NHDCL di bahab to government land bahab to forest land tingin nang dijengkran kumno bang develop tourism kumno bang gi parking man east ya ka parking syapo yo kum PE menta apo yo mendak yo do kalau congested tak parking tingi ajing mut ni suggestion through nakabanta ka baginan kini parking lots hakabakan yarap kono ka win-win situation nakabanta ka government ru nakabanta ka jungi stakeholders ru nakabanta ka commuters ru kantang gini ki bawa sinong nung dom one yo one hat sini ya kada nega jika sipai exactly tamang ku mangiso pho himanta ka longba bon hi ka government ng next camp ka resolve ya kini issues katang ku mapi ka kini tan numu ba nong sema ka balong la bounded yang ini kini jika sipai nai dengan next camp ni ba kum ka de ka policy jong government of India ru ka ba bon kini cantonment areas tiba ki sipai kim pantan kamsyo kila adon ki initiative layak nang nangir adon ko committee ka bala sa beta committee ban pe kini hand bagi ni land bagi hand over support kini government dengan next camp ka tan numu ba nong se ki jaka ultimately government ka bership ni ki jaka ba Kalau tu lagi di Barcelona bawa ni mata ginan kapsal lagi snong ba fa ki bukan tok jaka nado na lumuba adu apa di markan di nong pior ni ba fi kum ki snong ki thaw ma kai ka bangi ko ba nong ba kadai ka jing ba kle jong no government of the day banwan ra ki developments ma bat kadai ru kum mangi kum stakeholders
ya habangi ik dan kono ke babah ke kono kebuan ngin contribute ya kata namar we ada stakeholders maka juman toy kanon nak bantau nong sok nong nak bantaka imlang kasalang hibaro kono ke babah ke babah development si you welcome kita be it any government